wadla katnat jung akai perthei ka sorkar jilla langbau director kalapha jingtho shakin nong yalam ka Green Tech Foundation ban khot yakren haka janmit jong ka khatsan tarik we yong arajar arpunriu haka porsan baje ha office trekam jong ka te katnat ha lowar luchmer shillong hanre ka te ka jingkren kam shem lawanra ya ka jing saiso katai ka jing khot yakren kalong halor ka phang ka jing thmutei ka sorkar jilla lengba katai katnat ya ka touch umyam resort and spa ha deulen nong lumpong deng hapung umyam ribhoi district kabala pelong yau nong yalam ka GTF uba H ban siudor nong lang ban pelong da ka jing syatkan kabala sedang nadu ka khnai tarik uyayong arajar arpunriu bat menta kasngi kala kenjo sha ka hnyau sngi hanrei namar ka jingbom seiso ha ka jing yakren Chairman bala syatkan ularai ban peteng syushu syakmat ya ka jing syatkan tad hadu banda seiso naga GTF la lejmi khmat daki armut kinong ilam kabakan thup yo general secretary uba ritri lengdo baru advisor uba William Kenong Sij katba chairman udang peteng ya ka jing syatkan rengkat bar ka jing sngap ya ka khubor bakan sami nagata ka jing ikren chairman haba pentip Syaki pajba ula ong baka jing yakren kan long baik tang kawai kamat kata kalong ban weng ne penduk no sisendan ya kate ke projek halumpong deng balada ka sorkar kampdiang ikata kabamut unnom pendem hakmat ka sorkar kabatmu di ka judgment riu borok kawai namar kane kamat kamdesu tang ya ka GTF hanrei kalakta ya ka judgment riu borok kawai atai play also ba nakaliang jong tourism department kilapha daga official letter dan ka city ba ki khot ingi bangin ya kendu menta kejanmit mentai te hakni ka puar i chairman ru idan ban ong ban kren halor kani ka benta Kung kipat ba nadu ningkong pila nadu kasih do ningkong pila don bangi kane kam dei su tangka mat sung krentek kre jungi lang baru pat ba bekerjan baru boso tho ya kan ya nginomla ban su le leng datian oi noro takarau ngi pantip supi ban kalang jong ka tourism department kila khot syukamye jong ka jing yakran Henry tangkawi ni pentikna ya fi maka jing yakran kandai bet tangkawi ke jing dawa bakin scrap ya ke projek kau lumpung dang ngin sawan pentip hongni ngin salik no syaya lani lada kemla ban scrap ya ke projek lumpung dang ke jing thia syathan jonga hni kan ya petang bet ingin long kiba jai ingin long kiba tibru tublai ai ba kejingnya keren kan long kaba seiso ni kam seiso ro ya kata kam lilai andre dak kejing sida kejing phat mensem kini ki arngot kinong yalam kan lai ban mi khmat ya phi upaj ba na ban taw lumpong dang lai